Kinongelam ka Hinautrap Youth Council HYC na Ribhoy District hapo ka jingelam jung General Secretary uba Tony Shila kilalet mar ban ujor sakibor badai khmi eka civil hospital nongpo hadien ba lakeno bakaladon ka jingkran tomet jang ka we ka doktor persya ya we urang ba bri ubalet wa jing sumar hagate ka jinglet kendu kinongelam ka HYC hakalai tarik uyayong ya UDMHO Ribhoy District bat kumju eka Dr. N Sangma Medical Superintendent ka civil hospital hanongpo Karkum ka jingat hu kinongelam ka HYC laong bauti urang ba balit wa jing sumar ula syakran tomet hakawe ka doktor hakate ka hospital hakami jang ka live ho tarik ula ber hajar arpulai bat ka HYC rengkat bat ki khot klempen slam marmar kila yo jing tep kila lit kendu ikite ki arngut ki officer kate ka tenan hakabaya de bakate ka jingja nakaliang kate ka doktor kala kran de ki kitien ki ba pen sngo si uta unong pang kala pan map nong te unong pang ubala sngo hul men sim jrut nakane ka jingesu to hakane kasgi nakaliang jongka HYC Ribhoy District hadin ba ngilayo ya ka we ka jing ujor naki nongsong snong jongka ka Ribhoy ba kabalajia hakalai pau terik kata hakapur menmit hadin ba uladon hapdeng ka jing sitom ka ba jur ba te hadin ba ulayo ban wan hakane ka hospital civil hospital nongpo hangne po hanongpo te hadin ba ngilayo ka complain na une patient la ne unong pang ba kadon kajing ya her jingmut la ne kadon kajing ya kajing sya kren tomet ha kinong sumar ki badai ki ba employ la ne ki ba tray hapo kan ka civil hospital dan nakaliang kum kaseng hadin bangilayo ya kajing ujor ngila wan ban wat banyak ya kan ka jingjah ka pelajia ka tai kasi rengkat bat basitom ha ka tai gamet ngilayo ban wan ya kenduk mata kasi ngila ya kenduk ya UDMHO ngilai kendu ru ya i madam MCS bapet ya kaneka ya ki staff hangne po civil hospital no po te hadin ka jing ya keren ngila poi ka jing ya sothu jing mot kadai na kadau he ka jing pressure ka jing ban khia plat ka kam jong ine i doktor i bala kum bakla ban keren to met ya kinong pang hak te gamet ya urang ba breu ubadai ru unong ya lambis nong ubadai ru urang ba ubale se ubala burom da ki pai ba hapo ka snong ka thau hanrei kempoi perkat anda ulapoi hakane ka jaka usak keren tomet lane usak keren kum badai ya ki khulung ki khna lane mai hakata kum badai ya ki khulung khna moh ngalap nong kumta jadi bangilayo ban ya keren hi te ngilapoi so jinga suthu jumut bat ini i doktor ila apologize yang i kum kaseng bat kum juru ya ita i patient i ba don bewan rangkat lang bat ngi bat hadin bagila skap thu ba na ka jing keren jong i madam MCS jong ka civil hospital nongpo kadauhi kadai naka jingkhia jong kam nama arpusau kanta idon tang ini iwe doktor ibatre hakate ka department te kum kaseng hawat ni ai khuble yaki nurse yaki staff baro ki ba ai kata ka jing syakri ka ba paka lane kila tresitom ban ai ya ka jing sumar ka ba paka yaki paiba nongsong snong ki ba wan ban pha sumar hakane ka civil hospital nongpo te kum kaseng kwa hi khantiat ba ngin kontu yaki staff jong kana ka civil hospital hoi la bunsen ngila jiyo yaki complain ka ba ki paiba ki thu angi ba ki don katto kana ki staff ki ba kim ju nang ban kren la ne kim ju nang ban respect yaki patient de halor kata kan ngi kontu yaki ni ki staff jong kana ka civil hospital nongpo ba ki de ban burom ya ki nongpang amar kana ka de hospital jong ka sarkar ka ba baro upai ba ki khmelenti ba kin yo yaki sumar ka ba paka na kana ka hospital namar kumbangi jiyo sngau sheneng sharom bagi ong ba kam that ban pha sumar hapo civil hospital nongpo namar ba ka behavior joki kam dalong ba bon ki babun di 100 day ka jing bamanse tingim kwa ban yo sko nang ne khmat kum kita ki complain kum kaseng ka bangi layo hakini kisngi ke baladap ba shwa bangin penkut ngiso ban kentu ya ka sarkar bat ngin sa lejru ban ai ya ka jing tho sya ka sarkar hakabai dai bat ka jing don kam jong ki doktor ba enam ngin employ biang la ngin hap tap yang ki doktor hakane ka civil hospital mar kumbalong mata ki doktor ki basumar ki nokpang ki duna shibun batang marwe ba insyakri arpsa konta kadai sisa ka jingkhia tinga ai khuble yakini ki doktor ngai khuble itu doktor bel ai ka jing pensya yang menta kasngi bat ngi scam ba pedang ai ba pedang la sisu ban ai ka jing syakri ki jingpi hakabai dai bat upai ba nang ne khmat ba nagal yang kaseng he insya syempat ya dakiwe par isin jam kata kalong bangisa ai ka jing tho ka sarkar ba kin wanra lane kin bu kin wanra ki doktor
kampun hakane ka hospital khanang bagan long ka jing matoi yau pai ba nong shek nong hi borok ko